Usurok ulang ubot lom jong kayok akot jong kajela. Henry lada pai sya kajinglong jingman jong ka National Highway. Hapo is jaintia om ikop syu bakadei ka National Highway. Henry la longkum usurok kulai hagipor menchua. Kani kala pelongi kiseng bahalang ki badon hapo ka Jaintia Hills bakin dawaya ka National Highway na ka sorkar jela na ki District Administration. Ban pak maramot ya ka nai ban maramot no yaw ni usrok ubala snew hadu kata-kata hakini ki benai ki bala deb ngile yo i ke jing ki jong ki paj ba shi ki tan narpo ki po ke jing lam jong ki seng bahalang ki nong sancar sunong hakatu ka por kan hai kala kular ban maramot ke srok Henry ke jing kular kalong kaba le no ei kaba klempun urlong hadu manta. Kani kala pelongi kiseng bahalang bad ya kaseng sain partai Voice of the People Party clear circle bahkan kerpat jiki paj ba bad pentip bahkan sepenong ya ke jingelang halo ke jing sniu prat jong surok National Highway bad ka bakini ai jing mur bad kuat kelenti ban le ai halor kani ke jinge lakhot lang ya baro kinong sensyar nadu kinong sain hima sima kiseng bahalang kiseng samla kaseng jukyo hech nong kaseng ki kali kamai kaseng ki nong nyak trok kiseng long mi berkriusmen ki badon ka jing kit kle na panta ka baha kamien bakin singo baha banuan cha ka jingelang ka ba baro nge od yelanyar ya baro sikata kajaka bakin sepenlong hati lang playground kia is haga khat pratrek banai bakhandai sam art lai haga por khatwei baji tungin sengap ya kinong nyalam jong ka bikli circle ka ai kidon ban ong syaki pajba Muka parti ngila persyang ya kaban ya keren ban ki bor halor kamtam yo chief minister nanta ngili i ba kinomi khaman jongi ro kila kan sngyo nanta ki wei lagi seng ki senju ko hechnong ngila keren lot kila kerpalu di ka sorkar ndai hado menta kani ka sorkar kadang lek lendet kam sngap bat kam patio ya kani ka jingye kenduk ke jongi te kat badang ya ki por ke jing sniu kanang jur ke jing jia ko sniu si kila nang jia ke jing lagi kali ke jing accident ke bajia kakak man ke ski te kumta nim la shu ban shupek dan ban shu sngap ya kani te nagali yang jongi ka Voice of the People Party clear circle ngila yakut bangin pelong ya kani ke jing lang pai ba hante hamadan football telang playground hante at west haga khatra tarik bedai bedai arjar arkulai haga por khatwei beje kani ke jing khot ke jongi yo pai ba kalong bagi yo sel ya ka sur ke jong pai ba ka ei ka ba udon ban ajimut leni ban yakren ban ya ajimut hangata ka jingelang ti ngina kali yang jongi kum ke parti abang nila yo ya kani kaji ujor leni kata kajing kerpat ki babun ki balang bangin keren hajing ede bakani kajing kebangi kedok hantam hajing ede bersulong te ngila yakut bangin mi badan no ban lek supai ba bani osngau ya kesur rupai ba namar bamenta ngiyo ya uni usrok kalong penban ke jima hagaya kejeng ngiti ba kesrok kadai ka bulung jong karwa ka pa ndai habang hiyo i ba usrok u longkum ne tego ka bamot ba ka distrik ka jongi ka pani ba kadang long ka ba ka badang hier dor do kata-kata te habang ipet ya ka jinglong jiman jong usrok hamtam hapo distrik ka kwatar jongi ka lalong ka ba ilerai but sharum stay hadu banda poi border Assam stay ro kagajing lek kagajing lap kajongi ba ulong shu ban ya ki kali te nagali yang jongi ngidon takata ban yakhot ban yawer yo pai ba jong ka thai is jatin skoro ko wei bakin yabi renti bakin ya yo sngeu ya kani kajing khot kajongi kena bakin yabi pai ba ngila ban sim ya kara hakata ka siro ka ba ngin penbor ka sorkar bakan le namar ngiyo i ba kajing aipor kajing ekren hakimi imat kampos shano te kala de ka por ya ka bangin simbek ya ka rai ka jong pai ba kai ba de ban le ngin le bet khnang ba ban pen yo sgeu le ni ban pet ya ka ni ka sorkar ka ba ngala panong takata hi kani ka de ka jing ai kubor ka jongi ba ngin sa pelong ya kata ka jing lang pai ba tengi khot ni wer na du kiseng bahalang kiseng long bi kiseng nyatrok kiseng kali kamai
Kisah balang paper ki senjuk ki wahe sinong ki badon benta ban ekren ya ka cinghe. Tingi khot iki sakani ka lempung ban ya mirjumut ban ya da ka juk kasor ha ka juk lenti khnam ba ngin poi sakajing jok. Kat bangi da ekren ha ka jok lenti ka bamun ngi de ngimpat ki sngat jumut. Te kat bangi pat sngat jumut ki bor parya ban penduk pendam dia kata ka bor jogi kumpat ba kenang yo bor. Tikumta ngide ban ya wan ban isok tilang haga juga resan kenang bang ila ban perulong ya kani kajing don kam jong perba. So haji ide bat kajing long jingman jong srok hapo distrik headquarter kajing ya po kleret kali isang socisha. Manakani kala don gawe kajing tayar kabajia hang tu hi hayo. Te jer khat bade ka poslap la silut kin mau ki ti ki briu ki bayang tu. Ta don bong mu khlam don bong sao. Te ngiu i bahla dei ha ka poslap ro ki mar ya kajing ti ko sakai Lada kadai ha ka por basit barang kumnero pum basikai tiu I bakani umde tambah kata ya so kali kawan dari kala kata ro wat ya kani ka jingko jingkhia jong ki khna lung ki long mi long pa ba ya hang to ba im hang to ba di jingdi ba shong ba sa hang to te kani ka kala peleran ya ka distrik ka jongi tu kumta na gali jongi ka Voice of People Party ni ka tujuri kini ekonomi khmat jongi umde ban ahli thantang ban susngap tamban su ajumut lene tamban su kren ka sokar dari ki deban mi shikman ban lada ka sarkar kamap balai kimla se ban yalam yo pai ba ban le da kino ki jing da kini ki protes ki ba la ban pen ko mu i sarkar tamban long ameli kamu long su ban yalam pai ba leni ban pelong kino ki pai ba persya i sarkar I kumba kila syak te syakum te kumta ni kum ki pai ba ngila ji de ki bakini sai bakini kren ndre ni sangsot ya ka jing syak I ben ke jongi ke jing syak kan suat ke jongi kumba long mata Tetangga ni ke kerwo ke bang ikren charge ke sarkar walaupun bor ya pai ba mo ban mi ban thau ji kulmar ban penlong ji ki habang ngi kerpat ke linti ke ba jajai ke sarkar ka de ban sangap ken balik kan haban penbor ki seng halang leni yani ki parti ban kren kum gini ki badai ke badai ka roy ka par ka ba kongsan kamtam yo surok ken tani tai